Mobile former finance secretary state youth wing jangka Penang yang buram ini syaka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Kau All India Trinamool Congress ha Meghalaya hak arp kundai trik unailar arhajar arpuar kelap pedang buram yaki arpulai ngut kinong yalam na kiseng baper ki bagentop na ka UDP ke BJP ka khnam bat ki wikiwei ki balwan ban pinesok no ilade Shak All India Trinamool Congress ya kini ki arpulai ngut la pedang buram na ka kertong ke North Shillong constituency ikong Aljiwa Renja rengkat kinong yalam bat ki dekhot jong ka AITC nalor ki weipat U Vice President ke AITC uba James Lingdo habakran na kene jingilang pedang sobha ulong bakini ki bawan peneso sya kene keseng mentah ki tang kinong yalam ban nadu mentah ki long try ha kene keseng ukermen ba ke jengon peneso jongki sya kene keseng san perthai bakini yo menetrai lang bat ban beteng ki kam na kapor syakapor kumjoru kene kesengi lap pedang buram ki hindrungut ki breu ki bam jutre ban thap vote hakinu kinu ki seng san perthai ndrei mentah ka kenti kilawan ban peneso elade sya keseng AITC Kinong kit kam jong ka khnam ki bala wan ban penyes no ban ka party ka jongi ka Trinamool Congress kalong iba Andrew War ibalong ro i President Youth City jong ka khnam iba Vijay Lingdo ibalong i Finance Secretary State Youth Wing ka khnam iba Rudolph Khongpai ibalong i member jong ka khnam iba Yones Dingdo ibalong i member jong ka khnam iba Gilbert Dakhar ibalong General Secretary jong ka BJP 17 North Shillong Mandal Iba Hamiki Malnyang, ibalong i Assistant General Secretary State Youth Wing, but General Secretary Khanyu North Shillong jong ka khnam na do arhajar khat lai ha do arhajar khat pra. Kabaphala ha kane ka kenti kisnam ki balalai ki party ru ki ba ngir nya dan benta mensha bat nilami no na kita ki party. Henry niyo banya selok bat katu kane ki prolog na ka jayau unit area. Kita kire ki bam ju tap vote kim ju vote ya kano ka party. Bat ngada smos kemen hado kata ba naga jingseng ya ka party Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ha ka jela ka jongi ki wan banias no tilang kita ki nota voters ikong kong bandala malingyang ikong bandarilen malingyang ipisa belen kharpuri Maria Mutlang kharpuri bat iba wan job rapsang bana maulai kumjurung hiyo ban priang buram ya ki maulai nong mali members kita ki dei napok ke Kongres ke UDP bat iknam supporters ni priang buram ro ki leader jong ka mulai nong mali iba baleno kat ko irodi rani bakumju iba basai bok nong bri ibalong member jong ka BJP mulai nong mali ila resign nakakam bat ila join bat ki members ki jong ki ha ka party jungi Trinamool Congress mentah pesni ngapriang buram ha ka keteng jong Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Yafi baro sya kane ka party ka jongi bangi nyatrelang long try kane ka party pilaya sign ki enrollment form long try ngindang ya beteng ya ki kam na ka por sya ka por badru karon kuno ke jing bam su thu ka jong pi habu piedan kane ka party so bhawan panya kendo yingi nganak pensai sisu pat kawai ka bangakwa ban ong Wapila joining ni party tong nyetrei sistem amtang na bantakan North Shillong pidon ki bahaya ngesem pidon ki perlok perjor amtang hakane ka constituency pidon sya bar jong ka constituency sya kisnong ki thau sya kiwei pat ki constituency so bahaya trelang harpat mar kini ki bawan menta ki dei tang ki leaders ki dei tang ki nong yalam ngai ka jingket bok kerwiang ya kiru ba kindon kemet ke phat ke baklan basat banginang persyangru baginang ya kringsu sya ki yakwe ki members ki jongki ki ba ki don haki sen ki fair baginang wanyalam yangi banwanyalam lang sya kani ka party ke jongi. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.